Kanekadek All India Radio Shalom kakubor ban puli da ilusatas im kini kilong kimat bakong san jong kakubor an penjalan show ya kajing kangdam Shalom East Khasi Hills District ong Deputy Chief Minister ka Meghalaya uba Prestun Tensong lajan lai pholai laknut ki breu kila sakta ha kajing slai ha Assam keu kajing ya breu sakasan phokhandai ngun But sedang All India Institute of Medical Sciences AIMS Patna ya kajing persang ban aitika ya kibriu na kabanta banyada na kajing pang coronavirus. Ha Meghalaya ya kajing kangdam ba arsingi hasor Shillong East Khasi Hills District an penjalan show handrai la penkutno ya ka ha kapolsan baje hnamen stem. Deputy Chief Minister ba Prestun Tensong ula pentem baya kane ka rai la shim ha ka jinga lang ka bala long hnin kasngi bat ka daw ka bakong san ha ka bawan ra ya ka jing khangdam ka long na ka banta ban lap ya ki brio ki bala yakendo ya ki to ki bala len sha ka jing khawai ya tho ha Greenwood Resort ha Guwahati kat hadu menta la la ban lap hadu shispa khandai pho phlangut ki brio ki bala yakendo ya ki nong le sha ka jing khawai bat kumta ki la rai ban penjalan shu ya ka jing khangdam Shosho uba Prestun Tensong ula pentem baya ki jingtep ki babanya jong kisispa khandai pho phlangun an sapha shakino sanshar shinong kirang ba shinong bat sha ka community COVID-19 management team jong ki dong ba pher namar ba kisispa khandai pho phlangun ken hab ban shongkhop halaki yeng ki sem jong ki Shosho ulong ba ka jinglong jingman kalanang khambha namar ka jingdon ki priyo ba yopang COVID-19 kaladuna handrei mdai pat ban kensting yakani Hakajo kapor u director ke health services u Dr. Amanwar ula pentim ba ki don tang laingut ki priyo ki belayo e ka jingpang coronavirus hnin kasi bat ka jingdon jing ki priyo belangat ha ka jingpang kalong baro arspa nyu pongun East Khasi Hills arspa lai phon riungut ba kan thup ya ki BSF shispa nyu po khandai ngun ki shipai sangun bat san phau arngut ki riu pat ba Haribhoi district khat khandai ngut East Giant Hills arngut West Garo Hills Khandai, South Garo Hills are East Garo Hills Iway, but North Garo Hills Iway. Nakini South Hondreungut kilakot, but Arngut kilaklatno. Ha Assam baro kiwa kibahe kantup ya kawa Brahmaputra kila shlai na kadaw ka jing Jerusalem ki jing shlai kala penjulori ki jing tay kantup ki kanro jing kiwa bat ki jakarem lajan lai pholai lakmut ki brio kila sakta ha ki arbo pratali ki district namar ki jing shlai bat ki jing ya brio kala kiyo shakasan pau khandai ngun Sao Pausan hajar ngut ki brio la penkendria shaki yeng sa shipor bat kumbak nai pausan na ka shispa ka jaka jong ka Kaziranga National Park kala sha taplin haka Umentri Rangba Sabananda Sonowal, Umentri Kasoka Pedeng Urameshwar Teli, but Umentri Kasoka Assam Bapet Ikatnat Water Resources, Ukeshap Mahanta, Kilalechmo Ikijaka Bashakta Nakajinsley Hajonai, Hnin Kasni, Hakaba Umentri Rangba Ulapenlong Ru, Arthali Kijialang Hajonai, Kaway, but Katnat Water Resource, but Kaway Pat, but Kabor Pinyat District, Dong Kadhemaji. Ka Deputy Commissioner jong ki East Khasi Hills District haka hukum bala penmi haka khat sautarik unaitung arajar arpo kala pentim babaro kidukan ki bane haka jo ka jaka ken pleman lakasni nadu prabaji min step hadu prabaji min mir ha East Khasi Hills District hendrei ki cyber cafe ki gaming parlor jackpot parlor bat ki lottery counter ken dan kanghi tat hadu banda pen banada kumaipan Kani ko hukum kan tre kampat ikijaka ki bahab po police bazaar GS road katana du khandailat hadu mot pran Kiting road jail road mot pran Jhalupara Mauba Barapathar Anjali point Maulong Hat Yo Maulong Cantonment Jeep Stand Garikana Paltan Bazaar bat Yodu bat Kumjuru ha Frontier BSF campus Umpling kabalapin bana bakade ka containment area Katkum ka hukum ki dukan ha ki shopping mall ken play katkum ka pali bat ki dei ban bot per khingru iki kendon jinga da baro khanang banyada na ka jing saprang ka jing pang COVID-19 ki restaurant cafe bat ki dukan bam like no ki to ki badon hasilanter ka national highway ken play man la ka sngi ha East Khasi Hills District ken thup iki jaka ki bahab apo ka Shillong agglomeration sora bat penusla civil subdivision bat habaro ki CNRD block Kidukan Kapshu Beauty Parlor Kideban Bot King Bhai Standard Operating Procedure Kumbalapatha Dagatnat Health and Family Welfare Jonkasoka Meghalaya
ke Deputy Commissioner kalakar patru ikipat ba bakin bot perking bha yaki kendon jingada khamtam ka bapinya jinga iwei na iwei pan lakum no kumbah nriu put ai ban yalum pat ba hakawe ke jaka ni dukan bat kinong di dukan kideban pet baru ba kinong thit kideban deng yaki mas bat banya trelang bat ka bor penya district. Namar ke jingjor palat jong slap ke surok National Highway shispa arpoin yobi ke bapinya so ek nong stoin bat ke surok Rongjeng East Garo Hills kalapat arlem bat ke ni kalawan ra ek jingthut hakalet kawan bat ke kali kalahap man sanget no. Kini kalaja hanong shram aiding hajan ke shnong nong shram ke balong ke kaput hapadeng ke East Garo Hills bat ke West Khasi Hills. Superintending engineer ke PWD Roads Western Circle uba Dakar rengkat bat Executive Engineering PWD Road Nongstoin Division kinalet jungo yakini ke jaka nin kasngi. Superintending Engineer uba Dakar loong ba shimdon mano ba mensau ne kanu jing ja ka basneu hakane ke jingja bat katanat PWD kala shimi kilat pan pelat yikibriu nakinu ki jing ma jing mensau. Kini kedek All India Radio Shillong ka bon lam shapi ya ko khubor. Bihar ke All India Institute of Medical Sciences AIMS ke badan hapatna kala sedang ya ke jing persang bat ITK ya ke breu na ke benta ke coronavirus ha ke shiphangut ke volunteer ke belajet hida ke bor hospital ke to ke ningut ke breu ke latarwa na ke benta ke ni ke jing persang handai ke hospital ke lejet tang shiphangut ke sen ke ba ajong ke jing ITK kan long hadin khat sausni na ke benta ke ni lathong ya ke kan hun ki doktor ke ban pet banyak bat pahara bha ya ke ni ke breu dap ITK bat hadin bala pendap ya kejing ITK kumbala bo npet banyak pat ya kejing long jing man ka kot ka khia jongki lashna bat penmi ya kani ka dawai tika da ka National Institute of Virology ka badan hapuni bat Hyderabad ka bahap apo ka Bharat Biotech International Limited ringkat ka jingas nok tilang bat ka Indian Council of Medical Research ICMR. Kakunhun jong ki ofisa na katanat ka kwat ka khia rangkat ba menteri ka kwat ka khia jong ka sarkar Meghalaya kilalet chenong krem ban kentui kinong song shenong jong ka shenong bakin kulmar jingmut hendrai banyale persha ka klam COVID-19 nalor ki ofisa na katanat ka kwat ka khia ladon langru MLA ka than uba lambor malngyang uba langru chairman jong ka State Planning Board ka sarkar Meghalaya bat kinoy lam jong ka shenong ka jing thumu ba kong san jong ka jing lang kalong ban wanra ka jing smutu aki breu shapang jingpang COVID-19 hadin ba iwe ibriu ibraya kendu ya ibriu badon ya kini ke jingpang idei ibana kini ke shinong Mizoram sa arngut kibriu klayo ke jingpang COVID-19 henen kasngi bat akini ke jingdon kibriu ke belangat hakani ke jingpang kalong arspa lai pholai ngun bat ki active case kilong prapo arngun ko khubor sarkar ke yatho babaro arngut kinong pang ke badang yo thmai kidan haki quarantine center hadien bekilawan phai ne ki wei ki jalla chispa san phowei ngut kinong pang la pelai ne ki hospital hadien bekilayo ya ke jingkon Hanagalan ru ke jingdon ki breu ba yo ka COVID-19 kala nang kio ha ka batang nin ka si kala don san phowei ngut ki badang yo thmai ka jingpang ka balapin kio ya ka jingbon ki nong pang sa ka khandai spa duna Menteri ka kot ka kya US pang new pom ha kurwo balapha nin jan met ul ong baki don sa khat prangut ki breu ki badang yo thmai ya ka jingpang ha ka shnong peren nin mistap ki don lai pholai ngut ki bala yo thmai ya ka jingpang Lengkat bat kini ki bathamai baro ki belangat ke jingpang COVID-19 hanagalan kalong praspa khandai phon reu ngut kat ba ki active case kilong sanspa san phon reu bat laspa so phon ngut ki balakon ka Khasi Students Union Southwest Khasi Hills District kal aji rap de ki marbam bat pisa shakawe kalong yeng ka baduk haken simplang ka badan mau kerwat sen RD block kini kalong yeng kala shalen shop aga thangan ka kerdu hadin ke jingkhlat no ka kme ha no pra arhajar khat khandai kapto ko kubor kala kut na All India Radio Shillong ha ka po prabajeng ni so ba ka daily station na ka banta ka kubor hakaktin Hindi kini ka dek All India Radio Shillong